Mau paiba nang ni sekmat PNCI bau barden on sedap dak keti kan sadon gajing kuang keti ke basur kai tegi paiba kelam long meeting hangno tang dak thok ke syukur kai lam bakala dang menin men cisngi u singap hai gani u CM bashutung jubor dak sarkar UCM ndai bala jedu pajba ndai ubala thung jubor daga sarkar ula persyang ban kentho ban ong baki nongelam lani kita ki briu jong BPP ki pau jingkulmal ndai nga kwa ban ong ling ba kani ka parti kala simkhai kani ke jing kentho ngin pha ba udai ban pensisa la kita rumaru Namar kumbalang kamdan lamut panshu keno tingilas nutu menta imat banpoi sekathong kimla shu kilas dang sakawat la kumno ban pinmi ya kita ki jing kren ki ban pin konyo men siam yu pajba nong new BPP new pra le song sitan kumta te Nakata-kadal ni kwa banong ipiki pajba wat junget klumar ya ka kana jong ka kling ka tengap kalong ka ba maba hitim nem don ko wi ka sinong bagi ong baka don ko wi ka briu ka ba khakun tengap la julap baka briu kan khakun tengap ndai don na ko wi ka sinong bala dai lek pajba ban lek pej ya ka ta ka briu ka ba khakun tengap kumnu ka la banong baka briu kan khakun tengap Datang nawar kani kadaw. Kadon gawe kalong kami bapli. On na kalayo khon. Ukpa uba bhabriu ubali kakmir kabali jar kha ikhon ibayom. Andalani pe khon ki paramarjan dalawan phai sayeng astu ong ki kenthai le teng. Ai phalawan pe pha khon juga thai. Balai ani lengo tai ngadongan pe menin. Wow tu kupau beli kami beli di kun bayong teh. Dapoi sahawe desyas bakata kate hai tai kun bayong. Hoi kenyai palawan lampawan kiong teh gibril. Yong adu kanu ni bayong ha teh. Oh kata ke jinga puri teh klung bayong beli kalanang pur nakawe ke snong sa kamarjan snong bana bahang tar kha kata ke brio kala khakun teh bayong. Dalaya keli kita belanong pet las no tat kabitar ngalawan ke ei boong ibada yong bahate yong adu kanu kan ni padio yong ka tengah te na kata ka jingyong sya ka jingyong kat ka tengah poi sya kham sate labna hang ta bakha khon tengah tenamar kata ka daw kum ki paiba pidei belong di bastat wat jungek klumar iki kana jong ka kling ka tengah de kata ka daw ki temen gyong wat jungai klem dala ban pensya menta kini kin persyang ban wadau menta kini kin persyang ban kentho kilastang ban kentho tengiru naga parti ngen ai ke jingtho bagi dei bat ngen tho sha ki bor ke bade ban penya nabar ke bakum kini ki jingtno bam shong nong rem tang ban chupen bi yu pai ba ngenom alat dale leiru nangka pelei nangai bon balai lut ya gitu ki jingten tho jingkren ngalingam tip ita ilong kemi ban baong ba uba arden ulas ngoyli lakat uble ni wo snomi yang kret man ngam tip la ita baong itim nem yo ngala bandai pat uba pop tam hakari khasiru ma lesi ita ilong kemi imla ban tip la ngala bandai uba pop tam nei tang gawe ngasngoto bangalong ubriu ubajat ubarem ubapop ndrai kum ubanget ngatip kadang kata ka jingit ke jumble ka jing ai ke jumble ka jing isnei ke jumble ya ka jingim ke jinga ndrai nganum sim kabupat ya kata ka jing it ka jing ai ke jing isnei uble bangan tok bangan tu bangan yalam bakla yo patba namar teng ngiri tengen ha ka jing telot jing long brio la sunu phi ban le hok thok la ka thok ha ka jing long brio la sunu phi ban le hok tu la ka tu
haga jinglong brio national belehok ya lamba kelas bel kabakum kata ngitip pengide ki brio ki betlot nginum sim kebu ya kata ke jing telot nginum sim kebu ya ke jing it ke jing ai ki play bangin ne iki kam ki bamdai ko ki pai ban ngam pat juang haga no kapor baga de brio uba janai dan uba hok ndinga dan tanggawi ngakwa ban ai ke jing syakri kabakut ya ki pai ba namanga snow thu de tang leng ba ka sishar ka khalar ka bakhui de namar ka taka daw ngala sedang ya ka taka clean politics campaign na du usnam araja shipo shwa ya ka tang ngala long kum president jong ka seng FKGGP ngasnu thu tangkum ki seng balang ngimla thau perthei syukut stanga yakhi sha bom lani la ban don ki ba sha penyap nagamta baki e jingi kinong ilam le si ha ka jeki pai ba kut tanga kata kut kara lamayong nakataraw nga rai rang ba banga de bandrung banyola bandrung hapo assembly nalalek bani konik election na nongkrem constituency house nam arajar lai but nalalek mau pai ba nga kwa pinchi nga kumu MLA jopi nga kwa ban syakri pi nga kwa bandrung hapo assembly lingba ka nongkrem constituency ala de nga budget nga tama pet mo ngate ngam ai pisa ngate ngam ai kia ngate ngam ai sha ai jahi bat nga ongru ya ka sini ka jongpi nganum tre ka sini ka jongaru nganum IAP namar ngam tre kam kontrak ngam tre kam supply nganum ikni kam batnu kum wemeli le ni ladang adon na kabor kum minister nganum ikni kam ngan imbe tik tai tulop ai ngan besai ngi nganum ai sini ngakran me tak bakoi pai bagong wi briu kum ni ile election klem kiat long hi le election klem pisa long hi klem Aisyah Aija haying ni telah dibeli nong elap ya kim snow tu ban rem ha kata election mereka ike baca hadin election ngalalit ban kiu senong krem ban song ban sa kumbang ala keluar iki ngawang lada job lani lada rem ngan song ngan sa rengkat ondang la sa katu kan benai kipat ba jangan nong krem konstituensi kesang ban tip bau ba arden ula sa angte kat badan kijinge wan ho ba arden ha kata kapor membeli menghani pa pimjit be yang mentah pion ut kani pion ut kata si pang kata si pang ki jinge ki ba bon beli pimjit ngong si tu ameli jongpi ngong tip kan pi ba dalet sekretariat ki ong don siying dalet siying ki ong don sekretariat si pang se Delhi si pang se Kolkata si pang se Mumbai tinggal sedang ban pendrung ya kata ke jingsu tu agi pai ba jong kanong krem kumno bagin jet yu tau emeli bagi di bentip ke kamram jong tau emeli bagi di bentip ke hok amar ngala isha ngamla klem de pin shai le mi pai ba ya kata ka jing penbit pai ba ki pai ba kim de tip than kai ku kamram emli ki pai ba jingi tang mon song ying ya briru lapiang te banji emli taka daw teng teng shwa collection ba ya be ki kertong sing ya briru ibane tengko pra kertong ro teng teng kamet nang sa ni kertong la poi sung singa ki pai baru kim tip kipat baru ki snobu emeli te u David banwan dayap email dayap kikon dayap masin yap ningkong pentip u emeli u kinyirang bapat pentip u emeli la pentip nan ngintip tadi kata ka bangang pensyai kipat ba nang hempe kani ka kamram jung emeli pidi banjit emeli kum ni ke ni de jing snow ni teng teng pisia da ga jing snow so snow beat snow pop bala kum simpisa ni snow beat ni hikai ki pai ba kat adu bu pai ba jangan kram ulas snow tu ba pleng kani kadai karu kom banjit ya bu emily kani gadi ka hok kila rai kut banjit yang haus nam ajar pra bat kumbala batai doktor Ricky kum tu ngala yolat ban le bat dai namar kata daw ngam jupulut pisah por election ngam julut pisah hiru ha ka por election ngam dan pisah banai pai ba bat ngam tre ban simram nang nu nang nuru ban te amraw yelede ban semram nang nu tang ban job election nama andang la job pat ngapen ku dram show butu nong airam nga tang ngapen i upai ba ti kata kadi ka ba ki pai ba jogo nong krem ki smutu tingi mentangi lek keleng kai kamat ka jingi mentah habang ilek ngi thu ki pai ba ngi seng nong rem banwan ra ya ka sinshar ka khadar ka ba khoi ka bamut hakan ni ka jingi ki ka jingi lenti ka jingi ka bamsap kanum dan jaka ka thok ka syukur kanum dan jaka kapin thami pajba kamdan jaga kapin yar keput kanum dan jaga kata ka politics ka jingi kanum dan ka jing pek siliang naman ngiwan ra da kata ka tenrai da ka nongrim play hakan ka politics
pi ni ka nong rim play kam dei ka thamai hau khun khasi hi ka sinshar khadar kalong ka khut bat kalong ka don ni ka nong rim